serta di bara iwe yang suhai di bara sing nek jingseng kejogi nak bangin lah mencakri yang boleh nek sing serta balong sing makoi bangta di boleh te kapan sedang yang sing cakri kejogi yang boleh nyeruai itu kan nek jirai dak ba penyebut lang ikitin ba dan ru kan bar jirai dari sispa kembali kuwe ada kuat nyeruai nak jirai inti sispa kembali kuwe nak buat mai tuan sai agasam Loklada ipa bangsa ipa tuan sai agasam ulang ro wanda shanya rajinai eba jo tuan sai agasam ulang ro tuan Jingrai, nomor jingrai balai spa sampai nak buat teman, balai spa sampai nak buat teman, katno kasih kajing jok dia. Andas ini baru banyak umi raya kado kasih kajing jok dia. Kado kasih
Barak bala isi mentah gijing rai bala piadan ging sem jumpi rai ia teng ban rai lang rengkat bengi ni kapor beli sibun ni barak Sesimpat nga dap da jisu kemen ke bekra bau boleh la ai ni kemet kai bekia sesimpat bengila ban yang handi ban khot so bhai pi we ki parlok parjor kumju ki para banget ki basha ashkor la hakani ke chakri ke jongi ni kasngi te ni kapor nginia phailang shaka ji police dang pinde phai bat nga sha ningkong keren kalendong kaba khat ar kedukhat kaba nyo keji pulis sedang ini apa hilang sha ningkong keren kedukhat sebab nga kalendong kaba khat ar kedukhat kaba nyo kabong kumni Henry lasam ya kejing penpau umen sim ha wei ya kaban pen mentoy kan pulih biasa sien Henry lasam ya ka jingkun pau umen sim haway paway ya ka ban pen mentoy dini kepuang ini apa pat chaka jirai sedang pila ban shimi ko jirai ke jong pi ini apa lang chaka namba ka ba arspa nyau penriu Wat taulat ban prenda Kam ka don ya pi ben kre ban bien ko me no ya ni ti ka cha u ka he ya pi dang ter wa e to bien te bin sa she ka tu ka bang bang la when
tengin ya duai kokpa jungi bahamneng sai sin pat keble shibu ni ke jingri sumar suke jongme haga jim ke jongi ke baman la kasi haga jing yat lenti ke jongi ngi tip atai gendat ba me medan rungkat lang bat ngi bat bangila basha ban yo ya kamet ke bakot bakia bat kumju bangila ban ya syakri lang hani kesni kumba me labu na mata jungi iwe pi iwe bangila ban kan mau ke jing thau ke jongme ba mela a hengi iwe pi iwe dekat lang ban ngi hani kasni kat bangina syakri ban pendon rame keteng ke jongme ngadua bamen phau mensim bakut adnu jungi iwe piwe khamtam kipara banget kipara pajo kibas ngap e gani kecing syakri lang jongi hani kesni bangila ban ya ka e ka bangin yo snongin sruthu bat ba kanlong ka basai hangi iwe piwe bat ba me ngi tips kema medan ka kubo na menta jungi iwe piwe bat todon dekat lang bat kinong kren ru hani kesni ba ki bakin ai maki ngila ban suthu sha bangin pediang bat bangin la ban sa ka jingmut jeperkhat ka jongi bangin pundon kam ha jim ka jongi ka baman la kasni kuble shibun ka jing ri suma sukhe jongi jongme yangi we pi we bat memshim la indo engi bat tunai ai ku engi kat barang ya kisni ki por bat kumju ngadwai ru na menta ki parok parajor ki bahing basem komedi ki po ngimla ban ya kendu hendrei to ai ba wala ngim ya kendu hendrei ba ngin ya kan mau ke jing duai hangi iwe piwe ba kumju sai sin pan ngadwai pan kini baro akateng jisu amen deka po ngin yo e ka jing ya tu kana mission ban ngan khot iban kami banwan shkamat Sabaton ya pi baro ki baya syakri rengkat bat ngi hakane kapor kakai phot mission menta katayau kadai shphang kasur basngau thiang bat bajai jai kajing trai sneu kala perkelai kajing mujon abu me fayong uhe pulit hanong ba liberal kari gabon ha afrika man la kamit ka kurim jog u karoset kawan jing on dalam mit bha ujon umtip kala le yu ne kale shai kajing mut jing perkhat jog u kala mudur lai phu jaj balodon kajing perkhat sneu ha ka bakot ul kli yaka kale shai ngawan ni ying ikong kajubab ka ai kejubab man la kamit ujon umla ngit baka kurim jog u kala pelut por hadu kata-kata haying ka men choka teh kawai ka step ula pha yaka ban yalam yu shaying ka men chongka kala yalam yu be shaying mane ka badon ya jing tho akhmat ka jing im bom jukut ula kendet ban yu ya ka ying mane haba kapat ka ong barbor bakale shaying ka men henrei ula suk men simru betip bakale shaying mane man la kamit bat bakamle ya kano kam sneu kata ka balang kali kaya ka nyam kristan baya khle bat kirkom ngai nyam trai jung kinong afrika lai militer ule jingo nabar lada kal le shisha kata ka ying mane hakamit ka basau kawai ka thai samla ka beli trai ya ka ying mane kala dawa ban tip ule ayu hang ta habar balai mewan barbor henre bemrung pat kakeli rung no menta lemda kumta wan shu ujon ula rung kalong ka balang ka basngau tenat bat khot balang kilong ki baparya hadin bola iyo ya ka jingja ka bawan ra ya jingsngau bola per nala ka met bar baulai ban yo I yala de bar ya kiwei ka jingja ka ba ja barbor hakin nyam trai ha afrika kir khot balang kila thung nong yalam ya u te baro stio bola trai ku mu officer pulit bat ha ki kut tayo ulong nong yalam balang ha ka wei ka singi karoset kala sange kensan na ka jingle jingseng shab ujon unyo kli balai kala yap kendet ha ka por baka kha khun ha ka jing sau si kthang ujon ula bishar halor ka jing tre jung ha ka balang bar kumta ula duai lada kane ka balang kamde ka balang basisha yarap yang benle ya ka ba da ka basuk ula duai hadin kata julek phaishu syakata ka balang bar shim lai kendu ya kano ka jing e lais nam hadin kat ba udang yat benle phai syaka ying ha ka por janbet ula yu ya koi ka dara ka bahe bha bala peniang hamadan football hajan ying jong u nang tapat ulay yosngau ya kasur basngau thiang bat bajai jai ka bakren hau ba ngiwan hang le na ka benta jong phi kata kasur ka kren ujon ulay yang kek bala pej barok saudong ban yu I mano bala kren hau henrei shim la yu I yano ru kat ba uyat syafrang kata kasur ka kren biang ba rung bat syong hapo ban yosngau ya ka gospel kata kasur kala kren kalong ka mit benekong jong kajingnya sang yalap ke babteng hadu la shipausngi
Unong yalap Seventh Day Adventist ulakan tu ya kinongwan berlong kibah kelah pemut. Kibah kelah pemut. Baru John ulayam kat bau syashkor. Ulawan biang hakamet kebabut. Rekat berkejingan rak yang kekot sada baru kolom bentok yang kijing yalap. Hakita kijing seng baman la kemet. Uladon yang kijing kuat bemla klem syashkor. Baru day ban syak ban baptis. Habal opoy haying. Ulas ngeu kumju teule keren baru unong yalap. Ngam tip ei syapang kabelang jong pi. Henry yang kuat baru-baru mentah ban syak ban baptis. Uang. Unong yalap ulawiyat samarki bar ulaong. Utrai la penpau yala de happy. Wan ban syak ban baptis na. Teu John ulah syak ban baptis. Mentah ulong rukot balang watrish shirraham. Man la kasgi ukan mau ya ka sur pas ngeu tiang buat berjajai ka belah keren hau kat bola tembu ban yai light na kata kadara bahe. Kata ka sur ka bayarap yang ban syam ya kanti ka badai uang ujisu im hakajik im jonga. Lais na mensyua kato kat ne benta na kajing ken show sabaton bakat lai ka yarap bante college na kamta ka naka benta arspa prapongur kinong pule hakasnong John han liberable kanong ba jong kari kabon. Kublai sibun yang jingpu jong pi ban te sibun syaka jing ken show sabaton bakat lai hakane ka kuartar ka ban yarap bante ya ki skol ha bante ya arteli ki skol ha Afrika kata ha Guinea bat Liberia. Kane ka dijing itu kana mission jongi hakane ka si jong ublai nam ta ka brom blai amen. Ko berai ku beli ya iban kami bai la ai ngi ya gaji tu kana mission but to ai bo beli ku kui pi kat ba pina syakri lang ban pina ya piteng ban syakri kam ke jong beli teknik kapon ngin ya lumi ki jing aingu but dal adep kadi ka ban lumi jing aingu ngin man khot I pastor maulong ban wan skmat ban ai ngi ke jing duai. Tong hindoi ablek pajungi babneng ko habnai ngu imi ublei pamilari la sumaringi hakine kita yo baro stiu pamila pendapan biang ye kicing don kam jungi atrai wat habdeng kicing ele kabangi kendo khamtam hakane kapor henry atrai hakane kasngi bakandang khoi ki jongme ngi wan sheme atrai ban pai ikine kicing kerku kabamila ayengi hoy atrai la dangi nu jorhi bar kicing kerku kabamila the kicing im ku jongi na koi isngi na koi ka por kane kicing pai jungi kalong bakhandet henry atrai pediang iki khanang ba kan la ban pen sapriang ye gospel jongme hakeleng saudong jong kane ka perthai khamtam kum hakane ka pora try ngila ban krishan ye ka balang ko jongme nam ta ka kam ko jongme atrai tengi duai mi blame kerku ye barok ki khot balang bala no kloi ya ka jingkan show lene ye ka jing ai ki jongki med ban sem kerku ki atrai wala dang ngamtip wala dangam yo I hane try me yo I but me tipiki a trying and why me blame pen kerku om tang yin ke jingin show hande min kerkuru ye kalong yeng long sem de ke jing jaka tray jong ki a try adu why me blame and yai teng ban kerku ngi ru ha kan ke sngi kat bangi dang teng ban chakri me kerku ye Mrs Curb teng kat bedang ye lam class but Pastor P shadam W shadam kat be I dang shim ke jinga sengar sin but yeng di paro I we batang sngam halaki jong ki yeng sem jong iru ma ba tribe si ni jing dua jing ni mar ngong I pan teng jome jisu amen. Tene kapol ngin ya shimbia ikot jirai ke jongi ngin ya pai sya kanamba ke ban riu spa prapun riu osubhama benga ka din riu spa prapu pra ngan yang scam ngan yang scam Jisu ngan yang scam ngan yang scam Jisu ngan yang scam Jingkat kong anare banjok rungan yayale malakapo ramai don bo ngan yes
Tadi kapon ngin yo ya ke kelas ngan khot ya I Mrs. Carpeteng ben inwan chikma ben ayengi ka sabat school. Kulai sabeton ini wait khot balang ki paralok perjog da snap yangi lemba ki kor pun sawa jong ka science lemba ki tayo ki belalek baro hakane ka lockdown kabangi lampun benar nim selayo kala bani kendu hakayeng ke jong blay nakaliang ka balak nompo ki ay kulai sabeton ni pisa si senpa iwe pa iwe sneo ki snap para bangai na kiwe ki jakar kunjo man ya shakrila man sneo ki ke jong blay hakani ka sni ngala poi je kala nong ka ban rio jong ka ni ka quarter ka mangia kren shaphan ka jimpla jongi ya ka gospel ni ka tin ka jong blay kala nong ka ban rio ka kren shaphan kilat kilenti di bang kutsho the unlimited possibilities kumno bangin wat la bangin shem la bangin yo bangin dong kila kiba nila bang kla ya gospel lemba kijinga kendo jongi ki parlo lemba kitien kitli ki bangi kren ba ki kam ki jingle ki jongi baro lemba ki aka kam tam ki jing ai ki jong se mani haka bangi la ban kla ya gospel ya ke jike ke jong leng ke jingkla kamde ke jing ai ke bakerpang jong umensim ya ki katu kat nengun umensim ai ya ke jing ai ya barok kat kum kamon jong syam ni nya chakmat ingin pendem ya kikle ju ya ke jing duai Aule pa juni bahapne ya ngoe yami kani kasni bantang ba ka bakoi ya mangila man syakri ba don buram yami katkum ka hukum ba katkum ka mon ka joni ikai yang ni bangin stoto do mun sia mu joni ka mon ka joni ya kani kasni ba bangin ne ku ya ka e ka ba me pha yang ni banne ban pla syaki wai pat daki tanen daki jing ai sumha ko mena ai ni we piwe penun kami ni bahlam yang aga bangayalan ka kelas ni ko e baro ki yo sia ba ki basna nama mani pa ni keteng jisu nong bade manong sus pa juni menta bathala karta amen kat khot kan ma ni she mani ko po ka de nang kong ko ren khat am khat we tu ni ya pule ya kan kat khot kan ma Henry yakini ki aka baro utau juhi mensim upentre hapo da kabasam ha uwe pa uwe halaka jong katkum baus nyau bahi ngapule sa sisen Henry yakini ki aka baro utau juhi mensim upentre hapo da kabasam ha uwe pa uwe halaka jong katkum ba usnyau bahi hi kulong meneng lang prang meneng apa dan kiba sneu ba umsim bleng ai jing ai kiba kerpang tang ya ki katu kat ning hande ka tin ki jong bleng kam ong kunta ka ong bo ai ha we bo we ya ka jing ai kat kumba usneu ba umsim pakai kelong ke Asia ko so teman haba ngitip bangi iwe pe na ni don kata kejing ai no mensim ka bangi la ban le ka kamram ke jong play ka bo pha yang ngitip bo le Chris Jesus Christ don shu ban ni ka ni pertai bad ha ba ka bo dang dang ni pertai Jesus Christ bo le lai ki bangi ngitip maro ban penkia ban hikai ban yang kan ni kadai kejing kakam ke jopu kat budang dan hakani ke pertai but on dalam suam neno ula on bakani ula commission ini bapa yang ni bangiru ni day ban le ban pla siapa jopu haki wei ban play ke gospel na kami kejing kang yen syaka wei
na we bring so we na we ka shnong so we pa na we ka ri sha we pa kenapa baru si tuluk percaya kin tip pat kin yo jin tip siapa ke gospel pat onda ya ke gospel la ya la baru ki jaka jong ke percaya Jisu mengampai bangi we ni don ke bentang hakaba ni la ban pendep ya ke cikla jong ke gospel sya ke percaya ke we kwa ya ni bangin pendep ya ke ni ke kam ke ba ulas dam om da ka bo jungi Henry na ke jera jong musim pakut Jisu boleh ulah kulari musim umpa yo musim uban ya rap yangi haki eki baro bang akat bang syakri kamtam bang pla ya ka gospel ke jong Jisu ublay umsim lakwat tang ya uwele ni armut midang syukulim tanang din ke jong ublay ayang baro kasam we bangina bande kata jing ai sebagai jong musim haka bangina ban pendep ya ke kamram ke bangidai ban pendep ya jingla jong gospel Matias san khatsau ar kurin san ar kaun kompetras ar kendai kimi kia thok ba ublei khot yang ni kong ban long kum ke jing shai jong ke pate ban long jing shai kan ba kat kum ke jing kai ke mengiyo kata ke jing kai jong ke mengiyo ke ban shong tenrai ke ban mesin jong ba ke jing im jong ikan pla syaki wei pa haka ketien ke bangi kren hakikan ke bangi le ke yai ke ya ke jing im jong ke mamat la ke sini bangi long ke jing shai syaki wei pa nanta ble la khot ini wei ban long ki nongra tien stiem ambassadors bangin ra tien stiem ko bangin ra ke kupor ke tien ke jong ble syaki wei pa ba ong yang ni khot yang ni bangin long ki lendok na kamta jong nak ta daun la bang ong ba tong wei ar ba de ban ne ya ka kam ke jing pla na ni tang katu kan ni dei kung nak tien ke jong ble ni dei man sutu mata kata yau ba iwe ni na barit hadu bakrau ni don kita hakaban pendep ya ka kam ke jong ble na next time ke ni ba siam ke ni doa ke balang nompok ni next time hiya lagi balang le jong hi ke doa ni ba unde ka wen brew bala banne ka kam hakaban penlong ya kan ko program jong balang ni kan ka jingtu jong ke balang ban pendep ya ka kam ke jong ble tang marwai la ni an nga siam ba iwe ko balang ni don ke bentang hoi na ni nak ban yang pulpit na ni nak ban ruai ni iwe ba syong ban snap ni ba wat ba no e jing chiao ni ba le ka no kam ga bare ha ka no ko bentang ko ba kile ru kan ni ka dei ke jing ai ke jong ban se nga nam dong dut ke jing ai ble ai ba kiwe ki don ba kiwe kim don ya ke ba ble ai na kan ni ka dei ke ba snap tenak ba ba nga ai ko ruang yo ble by church pastor John idon ya kan ni ka sabah ka ba ilapan le ya kan ni ka online program jong ka balang na kawai ka tayo shi kawai pa hoi kidon ki bayarap i im simla la banne manwai ni ka ni ro ka ka talent ka dai ka ching ai ka jong play om nga nam nang banne ka ni henry kidon ki banang nak tak dang ni le ya kan ni nang ba ni baro ni yosnya ka tien ka jong play but baro ki ba snap ya kan ni ba kan ni ka jing ka online worship jong kin yosnya kan ni ka dai ka jing ai jong mun si bat ka jing trailang iwe na du kinang barit hadu ki bahe ki basan ki temen basan ki pastor ki long kemi bat kinong hikai bat punta terte aku abalai ku play ya i miss khapran miss rikinti makri kinong parang hikai ki bala shim mentah ban hikai ya ka sa school class na kawai ka posh kawai pat
kumjuru ya ki way ki evangelist ki pastor ki bashimenta hakban ndep ya kan ko online worship jongi ka jingmani jongi nangba na kawai kita yau shuai pat kumbangi le nenta ka dei shisha ka jing ai jong mun sin pat ka jing nem jongi ya ka mon ka jongi show le bong blei umpenan kam yangi kenang ba ka kam ka jong blei kan num thut ka kam ka jong blei kan num sakut ka kam ka jong blei kan ya shakra namar kan ni ka dei ka mon ka jong blei ni poi ja sni mun kong jong kali kecing pulih jongi kecing ai ki baper henry ki bayat teli ha kecing syakri ladangi bet chapang ki senran jong jisu masuk na bahas ko Petras udah nak we kecing no henry Petras pun penom barok ki senran jisu udah Matias, udah Yohanes, udah Markus, udah Thomas unju. Kini baru ngitip bagi don lala ke jong kecing no, lala ke jong kecing ai jong sip. Bandai habaki ya trilam. Kadon kecing roy mensip train borba kembajong ki. Kadon kecing roy hakam kejong play. Anya cakrang syakmat da kecing ya teli ban syakri kelempet senyaw ya kecing long bril kelempet senyaw ya kecing senyaw bril nilong ki bril baper kebala inrei habang syakri ya kekam kejong play da ko wei kemensi kita kecing per jong kilong kecing ya teli ban pendep ya kekam kejong play ublei wai ni ya kecing ni don kita kecing wai ke panggil wai ku blei try ba me ai ni ya kecing ku blei try ba me ai kamen sim ju nim ju perkat am ni wai rei la da blei ai ni ya kecing la li pen im ni na ko ka sini chu wai pa ai ni ya kan jing ring ba chu pen hian men sim ngin long ki bril ki bayat henry habo ai ni ka jingim kamu nak pensa ya ka jingim jongi ka dik perkai udan ka jingmu nagam ta jongi iwe baiwe pada mo pensa ini perkai ai jingim bodan ka ta jingmu ai yang ni ya ki jing ai sneu ha jo kini ki jing ai so ha jo ki dei ki jing ai bukan japlay kitalen ban yaro ilani ban juskong ilani namta buram lajo lani namta ban syakriya ubaman ban kusubhayo hende kini kidei kijing ai subha kiba dei kenang nakamta kecing syakri ya kebalam bat ban plan ya ke gospel ban syakri ban fly ke gospel syaka putih baru kawai blay ai ni ke jing ai subha jomen sim ai ya kini ke jing ai subha haki pastor kinong yalam jo ki elders lani ki nambak balam ki temen lasan kinong hikai kinong bat pisah jo balam Mungkin you can come kor yaki indai tang abang idon kam bisa ikan kor yaki. Hendai kakam kejong play kan mengyat lada ngindon kinong bat bisa lani ki treasure ki banang ki badong katalan ya kini kakam. Dengan ayu yung play bang idon kum kani katalan kejing ai senyau ha kejong play ba kakam kejong play kayat namang idon kam ya kejing kesyam dan ba chicken show but ki we ka we na ki show kum ta ter shwa jing wan asin jong jisu kandan kejing ai so ha ka bakam kerbang lemba mun sim bakut ka ban pau ha ka balang
long ki jing ai ki ba lai lut la ni ki ba kelut ki ba ni phap an siu ki ba ni yo bat kini ki jing ai su ha ki kam pao shwa ka jing wan ba sim ka jong jisu kum nong intip ba kini ki jing ai su ha ki don ha ka balang lani ha ki khot ka balang lani ha ki briu ki jong blai si tulung perthai ka jing duai lani ka jing ka pa jung ina blai kan ya rap ni bangin syam lani bangin tip ya ka kata ka jing ai sang ha ka jong blai ka ba blai ai ha ni shimet shimet batal lani tip ya kata ka jing ai sang ha ka ba blai ai ya ni ngasu tu bakani kadi kecik ai jong blai ya kata ka ba ngasu tu lamba kecik wai jong ai blai ngasu tu bakani kadi kecik ai su ba blai yang lamba musim ya kata ngan kam pen ba ngan kam pen praktis ngan kam le ba kenang ba kani kecik ai ke jong musim ha ba ngala le ba blai wa ai ngan persyang kat bala bangan pen ba ya ka ngan le ban pendon buron ban pendep kam pendep ikam kejong le ni pule kan ya Jacob iwe san Lukas katwe katlai Matthias nhiều kunta tep kini gijin ai kejong le kiba habang ismo to mo blame ai ni ya kini gijin ai kiba pe nin panbor na bangin la ban pendon kam yaki na kamta kaburam ke jong play pun sing isngo bangin dei ki banak ki basta ngim don taleni ai ngim don jing ai nong sim kata kalong ke baba kelas bo ni we ki ke jong play ka kala kren ba ai habaro iwe bau hoi ke jing ai kam kala ban lok kambon showe bat kam duna showe hele ka tin ka jong lei ka ong ka ai mun sim le ai ya hawe po we na ka dala da ni don ni long git khot balang ke jong uble ni ong ba ni dei ki no bo ki jong lei ki ba shakri o jisu try jong ni dei ban sno to ba uble don ke jing ai ni we bat ban ni panam kam ya kan kecik ai jong play baro na ta kecik syakriu pat na ta kaburam jok ladang ipasha ka gospel Matthias ka nong ka arkusan khat saw hadu laipo ni kep ni yo iya ni tip ya kan ka parsi syapang ukenra keciknya sam jok ya kitalen haki syakri jong arkusan kat sang laipo ublay uba tip yang ni uba tahu yang ni uba tip wat yang number lan ki kat ni kisi yang idona ka klik jom ni ai yang ni ya kini kijing ai sobha halo kanong rem kijing la kijing ya ke ka ba mila ublay ai ya ke ka ba ngimla ublay tip bat ai yang ni ya kita kecing ai kat kum kejing la kejongi unang penbor yang ni ya ke kaba ni ngimla banne lada masuk tu orang ayam yang ni banikai ke ni ke kelas nangit skemba ublay ai yang kata kecing ai semua bat bangadai ban penan kami kita kecing ai semua namar ba blame tip ba lesi ngala banne ladang ipai sya kecing ai ki jong blame syaki blame ya kecing ai semua ngimpan kon sya syakri jong blame ka LNG White ka LNG White kan day ka blame ko bala nang sta nang kita ki hi-fi so kawan ka hi-fi society ko ni om hundre blame pendan kamnya ka ba ban aya ka kubwa syaka
shisha ba kadai shisha ke jing ai ba phala ke jong min sem jong ke jing tho juga ki perlu spa ya ke jing syakri jong ni yo kaya lam yang ni man pen klan chuchu ya ke jing ye jong ya ka tien ke jong kaya rap yang ni ban sutu ya shi pun ki bangi hapan yang lenti lembah kat bangi nak don akan ni teh keren cuma bercikot cikia kat kebak kadai ke doktor keren cuma sibuk ki kiba nada ni pule bangi wa ni sutu bakini kilong ki ban hikaya ni ke cingim ke bawah pat ke ban syakri bat pendon golong jauh lai Mathias apusan kat sawai rum kadai jing kren jong play jing kadai ka phachi ka ba jisu kren syapam to kenrat ba aya kita nan di bape kat kum ke jingna kitu syakri jong Mathias apusan kat saw lailo dengan pule tang yang ba kat san Mathias arusan kat san lawan pule ya ketu ka parsi scam kadai ka parsi ke bani baro nitep arusan kat san long ni penrat udang lejing lej chua bu lejing lej la khot ya syakri jong le sang ni don syakri laimut ki bau khamshania ulakon ti hawe ai santalen hawe pat ru a hawe pat ru kawe hawe pawe kat kum ka bucu hi ki kumni ru ulale shala kecile ni ina kene persiba uble ai ya kita len ni cing ai ki jong se mako kat kum ka jingla jongi kini ki syakri ki bayo yang kita len ni mangi ki bayo yang ni kita len ni cing ai semha ki jong se ni dei tan ki long sumari ni talen ni dei bal penan kam yaki ni dei bal pen roy yaki ni dei bangin shu snap jar bangin shu tep lagi kindawi penam kam yakini kita len la aya ni bagi dei ban penroy yaki ban pensan yaki bat ni donru ke kamram ha ka bagi dei ban ai jingkeng shoble ya ke ai ka bagi le bat kini ki jing ai snubha ki jongle na ta da makot ya pi ki nadu ki samlaran he samlaran ba kiran ba kilong ke dalam ba ni dei ban sutu ba ble ai ni ka we ka khot jong ka balam we khot jong ka balam ka talen ni ke jing ai snoba ba dia ka ni ka jing ai snoba ba ni na sutu ba ka dei ka ni dei ban pendon kame ka ban penraya ka om na ta ka buram jong na di henry nagamta kaburam ke jongle kir jongle ko ni hapan ai jingken kat kum ngani parsi long ba onda kendra ko lon pai lo khot biang ni syakri baru lo pan jingken ki kilale ayu ba kita len ki baru lo ai ki kemau bo santalen la penroy arsha yo atalen penroy asya bon sya ya ba klayo klayo tau yo shit talen uble o kunra ando kliyo yo melale ayu bat ketanen ke manal ayami undan juba nama ba lekep talen jo hakli pat ni tep uniu kunra panjing keng nak kini syakni kumba uble pan jingkeng nani lada ula ayang yaki ci ay semua jong mensi balada ni penan kam yaki kat kum
jing ai jong le na ka ta ka buram ju na ta ka kam ju na ka ta ka jing playa ka gospel ka ju blai un pan jing ken ni ke ma bo pen ra dong tu payo santanen bo payo atanen na ma jing pen roi jong ki bun sha ula ya ro yaki ula kerku yaki henre yo tu uba sitalen uba tep mo ya katalen kindeu ula penrem ya uba tim hatu habang don kita len di papero nimdai ban penon kami ki kamtam nam ta kam ke jong le nam ta ke jingla tiên ke jong le we khot ulai uyok diang ya ki ching ai se ba jong mun si ki ni ki ching ai se ba ki long ki pa don kam nat ta ke jing shakri ya ble bat ya kibril imlam kesalam ndon we ba hapo lan ba kham hajurang lan ba kham hapo yang we pat hakajing ai ke jong le ubayo samtalen ubayo artalen ni ubayo shitalen mnong ubayo shitalen kampo iwe panre kade ke jing bang penon kam jongi ya katalen ke bau bleu ai ni ni ke jing ai suba bang siam ai kata ke bang pensusi bat ke bang pendita yau kunra jong habang tip ke jing shisha ni day bang plan yaka mengesamem syakiwepa kampe la bidan hangluang lapi syong hayem lapi syong hanukang lapi dan office lapi dan school lapi dan akan mentar jing train jing syakri japi ni day bang plan yaka gospel bang pendep ya commission lali bang pendep yaka kamrang atau play pa yami iwe by way baro nilong kiba kodo na kemak ke jongwe kijing ai jong la ke ba sibon na nikindia kilong kiba kodo ba kiba don kam ha kalengka ke jong kalengka jongwe kilong bayar kini ke pertai ke hapan tip ya ke gospel baro kata dia kencing pendek kemudian kami nak kata bahaya ke gospel on kelas ke percaya baru nak tak ada berkah jadi kalau kau hek nak kata but ni don kami way badan kenyak kata lain badan sidang kata lain badan sibun kata lain don kami ni jing ais nom hal jong belai bantre akan lengkah ke jong belai kenapa ekakam kecing play ke gospel dan pendek bat ya kecing ai semua jong mensim on pendekam nak benta kaburam kecong ngin mau ya kini ba yo bani casting ni lasting ngim pendekam ya ke ke ba uble uayani bagi yo bagi pensusi penban ya kamon kecok yo ba ublay umpan jingkeng ni ba bangim don ban ajuba yo pat kani kan long shisha ke pasnosi kan don kecik penrem no ublay ba ayani kita le laong na juang ba sen ngitip kat kong kating ke jong lagi orang Lucifer kelawang sen dia jintauไปtenat hadu kata ngam nak mendur dengan ni jumpa dia sen berbuat sen dong jintauไปtenat henry ni kuliah ke sains so kira apa sen mencua udang takmian henry na kadau pendon kamnya kita takmian pan he upar ya kendel sekata ada yang tim di jong play lalu menengkong gitu kita miang jong ki syuha ha udo no ya gitu kita miang jong kan galak
ai kiat jing hikayat ni nam ta kita len ki ba ublei ai ni ni ki sap ki pong ni ki jing ai snow bao jong min sim bo ublei ai ni ladang ni pendam kam ya ki lani ni ladang ni pendam kam baklai ki jing ai snow bao jong min sim ngin dono ya ki bat ublei shimno ya ki nangi bat kinong le na nama bat ngin dum la pendep ya kam ya ka kam ram ko ublei pha ini ban pendek bat ngim la ngim don bat ai phai bat chom le na kita len la ni kijing ai subha ju bo ai ini ban kenal ba barok na ngi yok dian ni kini kijing ai no le na ki ke ban ide ban le man kas ide ban sutu ba kini kijing ai subha ju mun sim jom le ni ni ide ban penon kami ki man kas ni kenapa kan long nak tak jingla ya ke gospel jongle syaki brio ba kumno ngintip ya ki jing ai subha jongle yani iwe na ngintip ba ikini ki jing ai subha jongle ba ni la ban yasam ya ke gospel syaki to ki pampat yo sel ni sya kibreu baharu ini kan kenal bagi jing ai subha ko musim ublei kiroi kat bangi nang pedang kami ki dada ngim pedang kami ki kijak noi ngitep ki kindau ngim pedang kami ki bat ngilong tu syakri jong tu kodrat bayo tang sitalen baru ublei sa panjing keng nani hakabawai na kon no jong Sabbath school aku awan kuliah pi na kijing tho persan sen has agas ni penkret kebala bu chicken mau ni kajing so ko kaba dei ya kajing kai jong kabai bon sepang kijing ai men sen kawan ra ya kajing yatli balo hapo kebala ide ban sutu ba bang sutu ya iwe nangi ni sutu bagi ublei ai ni jing ai subha niat trailang kom simen sim pun we kamet jong kris pun kebalang kadon kecing ya teli hapo kebalang kecing sutu ba iwe nangi ngilong ki bakurdo bat bagi khot jong kamet kris kilong ki badon kam kilong kecing sutu ki ba penya teli manla iwe ikot jong kabalang kilong ki kongsan na kumta ke jing pendep ya commission ukres commission ke jong ukres kalong ban kla ya ke gospel syabaro we kete kemaru bagi jing ai jong mensim la ai hangi na kabenta ke buram jong play om ya na ke jong nihi play la ai hangi penkrau ya kekerteng jong ban penyat syakran ya kakam kejong ngan tulis sesi kemaru baik kijing ai jong mensiam ai hangi na kemta ka buram jong blei om ya ka jong ni blei la ai hangi ban penkrau ya kekerteng jong ban penyat syakran ya kakam kejong to blei ku ini we kat ban sutu ya kecing ai subha jong musim nado kibarit hadu kibahe nado iwe di khot jong kabalang iwe di yok snyaw ya ni kumo bangi barok la ai ni ya katalan ani kecing ai subha jong musim la bat bangin dei ban untep ban penom kam roi pesan ni kecing ai snyaw ha jong musim na kamta ka buram ulai bat na ka kecing pendek ya kam jong hakane bleng ke kui ko banai ku beli ya Mrs. Carpeteng na benta ke kelas ke basutenat ban ngit skam iwe ki para bangit ki belaya sekolah ngin yo ke jing ku tani kapol ngin ya paisha ka jingrai penwai ngin ya paisha namba ka ba aspa prapu a
kerpat yai Mrs. Kapiteng ban ai ngi ka jing duai punwai. Tuh ni duai. Awalnya pa juni bahag na yung sisu ege. Kabuwai na jong sa school class jung yan ni kasi wako kantan ka jong. Ni ayo eme ka jing don lam kat jong ni. Lemba ka jing syakri jong ni. Nado inem step pat hado na pendek ya ka jing syakri jong ni baru akan kasi. Atry ni ayo eme ka jing shy na 15 ka jong ni ka baniyo. Kabiyade ka jing eyes mo ha ka jong sim jong ni. Begini kicing ai sombhala ai ni iway om tang ki kindiat kat tu ni kun kibril dan ki khot balang ni ki mong ya lam ko ta ter hindai bangin sun tu ba iway ni ila yo ai ni kicing ai sombha jong sin bat bangin dei ban panon kam ni kicing ai sombha jong ni na kum ta ko buram jong be ban nam ta kicing roi ba kicing etli jong ke balang bat pan pun sapriam ya ka gospel shituluk ka putih penon kami ni nak takadaw ng sino jong ni mangin long kiba siso kiba roy kiba kiyo syapran ban kiba 3 sitam kiba 3 minat ban pendep ya ke e kiba me pa yani mangin le ka mangin am ina ni porte kule shibon ya kinong yalam jong sa school kule shibon ya baro kiba shimenta ni program na do basdang do jinga seng arsin punjo meni adan na ka pani way ka ni tek na yi to ai ba jing syakri jong kan long ka sting ka ba ni kample jing wala ki we ki program ba ni ki program jing ya sen na try dai ba ni kin bangin shimkia ba ni snap ni play jing wala ka we ka program ba men dak ni lo mun sim jong wala plan ka jing do ya ka pot jing syakri ya ki yen jong ni ba kita yo shoi pan dai ni dang yo man syakri la lo la ki yen ki sen mat snap ki kubwa lembaga online service kumle shibo na trana pendapat ni dong sim jong ni ai ni cikot cikia ai ni ka bol met ka baklang ni ne persya ni ka klang ya kami pertej barok ko we ka state ka district jong ni ri sumari ni we kum jo ai ni ya cikot cikia ka bidon kam ka met kam tam cikot cikia ka bidon kam kum sim ki cikot jong ni wat betul ini ya try na kuno min pai ska yang skamon min page show brio ska yang skamon re min page tang shami man ai bor ini ki baru sini ini jingwai jingke pa ju na ke pa ni baru ding jisu ni min sus pa ju ni ta ko ka ta Sabatan biang sesin ya fi pot khang tam yang itu para pengen jemi beladan na jemi ngesem anu yang play bodang pli kala kunti yang sai sen bangnya syakri dan borom yang kerteng ko betyang tanju siapa ini punya yang jemi tumi yang hai pat ke jewai sedang jemi ke nomor basis pasan tau lakba jingker tu Kinsawan labang jingkerku Kumbala tulang putra Ayam sampai katimanku Kau ramai mulai Labang jingkerku Labang jingkerku Jinjang
life part ho don kari pasal tenang. Don't carry Blesigun barang khoi di besi mentah kena dia sangat sen jumi. Tony Rai, buram lang yukpa. Tong ini dua. Buram sisa kalong yang meau belai upajing bawa peneng. Nak minta kejing bahas sebun kejong meu belai. Memelawan lampat ingi sakawai pat katayo kesengi bakoi bakentang kejong me. Haka bangin la. Ya kaban yo sengau ya ke kubur ke ketin kejong me. Bat ya kaban syakri yo meu belai lembaga ne kesengi. Aingu ime a try kendrat namta kejing bahas sebun kejong meu belai halor ke benta baper jong kejing im kejong i. Wal lada pedeng jong kejing pang rei meu belai. Melai long ublay ubalaban syania bat ublay ubayai ne ha kejing im kejonga bat jung iwai puai kerkulang ingi ko pa bait lembaga ni kesngi bakoi bakentang kejume kat bagi dang syakri me to ki lai loit au ublay halor kejing im kejonga bat jung iwai puai nabai kini ngi pan ha kerteng bathiang dang Jesus Christ bau try amen. Te kena kapor naseuban pediang subha ya pi baro ki parbangai bat naseuban ai kublai step sabaton ya pi way baro
hakne ka step bat ngapdeng subharu ye phi baro ki paralok parajor nase ki badan ki be pech na ki jong ki ying ki sen ki jong phi ublen kar khu ye phi kadba ki pech ye kane ka program ka jongi hakne ka por te ai kublai ye phi wei baro bat pedeng subha lang ye baro ki paralok parajor bat ki para bangai kunju na ai kublai haka kerteng ka pathiang tam ka jong trai bat nang panim jongi Jesus Christ te hakana ka por minia sedang ya kajing syakri ka jongi daga bang nia phailang ka nambar ji ruai na ka kot ji ruai ka batmai sispa khatnreu nambar ji on the katurai trakan riuman bongan nam dan shu terangkan mika bane basem on the diri pushashi yang makin yalung lang hadu on the kerteman kon andon lang hantam on the te hakane ka por na khot ye I mewarin ba in wan sakmat ban ai ka jing pules dang bat duai ban betaya ka jing syakri jongi ngini phalam an ngasha ka bible ka jongi ke ba philap an sham ka gospel kat kum Yohanes kalonong ka ba khatsan bat ka dekat ka basan Kemtian ki baong kumye. Mga ngalong udieng sowan, maphi kitnat, uta udwe yalme hanga, bat mga hau, uta usi so shibun, na baklan mga pimla le AAVN. Mga ngalong udieng sowan, maphi kitnat, uta ubayay le hanga, bat mga hau, uta usi so shibun, na baklan mga pimla le AAVN. Pendam kriya jingduai.
kukpajungi bahabnang lambukoi kateng kajongme wan kahima kajongme long kaman kajongme disubi kani ka lemat ngakwa ban aingo eme ba mela rimla sumarangi mela pelat shibun kijingma sa lamba kisi kipo kibalali no bat hakani kapo ngakerpat ba men pha yo min sim buku ujongme ba unshong hangi khnang ba ke ek bangila ban yesngo kakhubo na ushakri ijongi ba ngila ban shimphang ba sungtho eka panthli kijing perkhat kijongi bangin shimphang ya kaktien ka jongme dalam kat batni hakini ki kenta ki ba dangsa map ki pop kijongi hakatin sipan ne bera amen. Hakani ka porpat ngin poi se ka wei ka benta kata kalong ba ngin lum ya kijing kinseu kijongi Tông như vậy, giếng cất khu nâu blây nhiều. Giếng cất khu nâu blây nhiều. Tô nghi hai mong ya uba ya ro hiru ki agel you ba ben se ba Berpat di kosong dan sebahagian pemerintahan yang dicintai. Tengin dua nimta jengkin show nempor kham nglang baro ukpa jengi babneng kumne tribe e ngiwan sinpan ajan jeme ngiwan kurat be pendam red ro khama jeme kene kapor lang ba gine gijing kerku ki ba mela aingi na to ai ba gine gijing kerku la kilong ki ba red ndrei trai ba kin sapreng saplak leng perthai banang krau bantrei ngabanta ki kan ki jeme unta jisu be kerku ki ki bala ban ai ki bamla ro kumjo map tribe e ki pop ki palat ki rengkang ki jengi ki bamisem na ba kine borong ingu idam ki pan teme trai jisu lim menta bala kataru amen. Terkubalai sibun kijing dua jong pi te kana ka porpat nginam don syuk ya kijing ruai pedang mi don ya kijing ruai kerpang te fi ba in wan sakmat ban ai ya kijing ruai jong pi. For the Lord is good, and His love endures forever. He's a faithful God to all generations. For the Lord is good, and His mercies will not fail us. They are renewed each day. And lift a voice and say, the Lord is good. For the Lord is good, and His mercies will not fail us. He's a faithful God to all generations. For the Lord is good, and His love endures forever. He's a faithful God. Lift your voice and say, the Lord is good. Great is your faithfulness.
tong ai khu blai ya i ai ka tu ka jing ruai ka basung tanat blai nang kerku ya phi penang san ha ka jing syakri nang ba jing ruai te to kana ka por pat ni poi saka benta jong ka jing yo sengau ya ka tin ka jong blai bat inong kren jong i ha kana ka por idai i pastor de bleu sadap bat ila pendap ya ka jing pula ka jong i ha Spice Star College bat ila treiro kum chot pastor haga balang nong ston bat menta i trei ha ila trei ha ka balang tei umsning i peje ka balang umsning bat umran te kane kade ka jing pen itu ka jong ai i bat hagan ka por ngin nom pen slam shu ngin ai no ya ka por se i ben kran tin jong blai kublai sebeton ni piwai kalau long cha ke ka bas ngau tenat bat ka ba kemen kadau kelong ba ublai uladon rengkat lemat ngi halor ki benta baro jong ke jing im ke jungi ba man la kesengi klem dalak ban klet ya i Mrs Karpeteng ibala aingi ketuga sabat school kelong ke shisha ka bas ngau tenat kublai sibon ni pi mam nam ta ketuga kubor kalau long cha ka ban ai men simingi wei piwai bam baro na peneng jungi ngedon ya ka benta ya ka ban kumno ban pensap riang ya ka kubur ka tin ka jong blai om tang kinong elap om tang ki pasor ki khot balang kila mele lah ka jing elong parlok kum bangile yos ngo bat kum ta ter ublai unang ya kerkhui pi na ka wei ka klimat chak wei ka klimat kat ba pinang peteng ya ka ban ya sam ya ka kubur ka tin ka jong blai ha ki benta ba per jong ka jing im ka jong pi ha ka jing syakri ka jong pi yo blai oi ngia poi chaka wei ka benta kata kalong ba ublai shisha udong ublai ubabha ha ke jing im ke jonga bat ke jongi wei pi wei ing kwa ban shiyai kindiat chakmat hoi ka kubor ya ka bangin ya kren menta ka singi kalong ka kubor bet lemba ka tin ke jong blai le se don apneng jo pi play yos ngeu tamba aingu yo ublai ba ka tin ke jong ublai kalong ka bom ju ublat bakak tin ke jong ublai kalong ke bom ju ublat ngila ban chim ya ka bonsin Henry kanang ayengi ya ke jing hikai ki bapaka nakam ta ka por ka babiang tam amdon bala ban yalap ya ka kubor ka bakhamba ban ya ka bala yalap do Jesus Christ amdon bala ban ya tu khana ya ke jing ya tu khana ki bakhamba ban ya ke jing ya tu khana ya ki ba ukrisi ula ya tu dalade bar ngangit scam lembaga ni kasngi bakoi bakentang ke jong blai ba ublai udon ke kubor ka bakerpang tam na kamenta ke jonga bat jongi wei piwei walada hakum ke ni ka por ya ka ba kilat ki ba per ngi i kum ba kila ya du ngila du no na ka dau jong kane ke jingpang ya ka balak tajur ya ka pertehi salon sar Rai aingu pat ya ublai ba ublai unang long ubayai ne kum bangla ong mene ba syam la i no yangi wei pi wei ndeu la yai don rengkat lam ngi hakapor ka babiang tam sukwa ba ka khana ya ka bangin ya kren menta ka sngi lene ka jingya tu khana ya ka bangan kren menta ka sngi ka dei be ya ka ba ukris ulaya tu lene ka dei be ka ere ka ba ukris hi ula bu ya ka kum ka jing hikai haki khun ki jong u haki tu ki por ki ba men chua ngakan mau ba ya kani ka kubor ngala kren ha ka wei ki jing ya lang jong ki paso kat banganang don house nem arajar khat sau hang ti ha Andaman bat Nicobar Island ha ka ba baro kinong yalam niam Kristen kila ya lum lang hang ta krui bat ngaru ngala don lang hang ta bat kila pa yanga ban kren kalau long sha ka jing ya lang ka bas ngau tenan ha ka ba shisnem ki pastor nak wei ki jaj balang kiwan ban ya kendo ban ya mir jengmut bakumno ban ya pensan ya ka gospel ke jong Kris ban pensa priang syakari ya ka balatip lene syaka jaka ya ka balatip belabun tang da ki Hindu bat ki Muslim ndri aingu yo blai shisha amdei na ka daw bang yo
bania samre aingu yo blay ba ublay udan ka kubor lembaga ni kasngi ka kubor ka bang ini kren menta kasngi ka dei ya ka bang ini shim na ka gospel kat kum ulokas khatlai kalenong ka gospel kat kum ulokas khatlai kalenong kat khon ka bahan riu ter berkata ka dei ya ka balaya tu dau Jesus Christ siapang ka parsi uding so dembur hachwa bangine ya syakmat tong ini pendem ya ke kli akijing duai sai chisin pat au blai pa jing bab nang iwan bandem hakmat ki khat kijing isnai ki jong me metip ngilong ki bathli metip ngimdon nalade rengi penrit yalade ko pab I bat ngi penthli yalade ba men kta ko pab I kremyang sentur ki jong aku bamelale akipor ke baladep bat ki lai luin ho pedeng upai ba ujung me ko pab I upai lang ujung me kad bagi dang ngap bat sa skor ka kubor ka ktin ka jome na ka wei ka clip mat sa ka wei ka clip mat yakin ngi pan ka keteng bathiang dun Jesus Christ botrai amen kumang laong ipi ka kubor ka bangin ya kren menta ka sngi ka dei syak ka gospel kat kum lokas khalai ka lenong kad khon ka ba Henry Terter ka dei ka parsi jong uding so dembur ka parsi jong uding so dembur kani ka parsi jong uding so dembur kalong ke ka parsi ka badon jingmut hadu kata-kata bat kadon ru ya ka bor kta hakitu ki briu ki ba I eu blai bat ki ba syakri yo blai bat kadon ka jingmut ka ba per bat kadon ru ka jingkot haka yanga bat yangi iwai piwai ladangin pe chapang gani ka parsi kaya tu yangi kadkhot ka ban riu ka ong ula kren yakini ki par yakane ka parsi wei ubreu ula don uding dembur yang uba ula tung haka briso jong u bat ulawan wat so hau kata gede gejing tu kana la don wei ubreu kata kemot udon utrai jong kata ka briso bat ulale ya ka ba pelatam bat kumta ula shem ya uding so dembur bat ula tung hapo ka briso wan ka jong u kalong ke kisah ke bas ngau pela ngashwa bangin ngan keli ya ka wei ke jing keli menta ke sengi haka bede hashwa bangin ya chu syakmat ke jing keli kalong ujai ding ayu le ujai so ayu ubaki ju tung hapo ka bri so wan len ha ka po ka per so wan ka ba bet ka jubab kalong ba ka dei bet tang ya usok grip kajing ujing tung ubade bantung hak po kak perso wan udai bitang usok grip don shu da wei pan ne pi ong kum no kublai sibun ya ka jubab ka jong pi bat don shu da ka wei pat kublai sibun ya ka jinglong bala kloi jong pi ya ka jubab ka badai kadai shisha ba udai tang usok grip balong ba hakak persawan don da ka weipat ka kami ya ka bangila ban le like no tangkaban sumar ya usawan lene like no tangkaban chu thung kambun lene thung shu ya uding sawan lene uding so grip ubangi khasi ngiong don shu da ka wei ka kam don shu da ka wei ya ka bangila ban le re tang ban sumar ban pikir bat ban thung dong di sawan da ki weipat ki jing thung Henry kabas ngau pala kalong mentak sikat bangi deng ya pe ya gani ka kubor ya ka ba jisu ulai ya tu ya gani jing ya tu kana ulai ya gani jing hikai kalong ba une utrai jong kani ka perso wan ulai shem ya kalat lene ulai I kamba idon jing ngau kwa ban shem ya uding so dembur nashabar jong ka per bat ban thong ya u hapo jong ka per hak jing sicala dangi perkat ya kum kata ka jing le kalong ka kalong kan sulong penban kum hakani kisngi ki ba menta ngila aban ong ngimtip yu ding ude kar kum thung so grip le se hoi re ngin shu ya mudur menta da ka ba jantam ya ka bangila ban yo I ka perso ka bo omlong ban ya kle bat ki wei ki jai so ya ka bangila ban ong ka perso strawberry ngiyo I ka kibonang teho umsning sumudur menta hapdeng jong ka tu ka perso namar bala wanda wei director
uwan ra ya uding so ping bat uthong ha pedeng hang tu kai ke jing kli ke bami ke jing mo jing perkat jungi lada utu uding so ping ulah he un tablut ya ketu ke benta barokhoi pitrai uso strawberry un aya ke jing mat ke babha hato un penmi iso ki bakhamba hato don jing kta ya uni strawberry barokhoi uso strawberry barokhoi bat ke jing kli ke babun ban mi Henry lada director ule ke ka bangi haban le kalong bangan shu haban pet kadau kalong yo le se utip khamba ya ke ba ule haka ju ke rukam ru pra bangai be bat ko ki prolog ki bala ban yo snow bat ki bala ban yo iling baganai ka kor ya ke ba on pelaj berkata kalong ke bangi la ban yo ya ke jing itamula lada utau director jong ka farm strawberry unle yakum kata bantung do ding sok ping hapleng jong kata bat ka jingkali ka bami kalong balai ba uni utrai jong ka perso wan ne ka bri sok wan ule yakum kane ka kam ban wan ra yu ding bantung ya u hapleng jong ka perso wan ha ka jing shisha hari Palestine ya ka bangi ju tip hi ya u ding sok nambur kim ju thung lene kim juda pikir bhai u kadau kolong ba dadai ubakila bandaya kamai jak po lese dadai uso ubada kerpang lese ho udon ya kijing tu kana lene ka bible ka ayangi ya ki sembo perkhat ki babatam no ding so dembur Henry hari Palestine kembang ong yepi kim juda thung yau ne uding so dembur lene kim juda pikir hiro bat kumta usumi shani chatai sharut nong sekilenti sekisenkin bat kumta ki bri habaki yo ibalami uso ki akhet so andrei ka ba phla ka long ba ne utrai ulashim ya kalat banwan ban tung pat hapdeng nakamta ka jing tmu ka ba kerpang tam nakamta ka jing tmu ka ba kerpang tam don ba aisbo uding so dambur syabar don bala pikir yo kembala julang hari Palestine namarkani ke degi jing tu kana jong kari Palestine Henry hapok ke perso grip ka bri so grip long ba kinhapan pikir ban aismo bat kumta ter kinhapan pikir bha na dong shedong ba onom don kano ka jing onom don kano ka jing bakla habaki sumar yakini ki jing so wan lene wat uni so grip ru ubaki thung hangta bat ya uni uding sok dembur ya keba uni utrai ulatung hangta bat ngakwa banginya perkat ak jaka jong uding sok dembur ngin ya wan lo kamjan bat kata kalong ngin ya perkat menta ngikwa bangin ngan bu ak jimu perkat jong pi ngada kwa sisa ba pinele ya gani bahajaka menta kesingin ya pule ya uding sok dembur tong ngin ya bu no ak jaka jong uding sok dembur yang abat yang iwai piwai simet yang bat yang iwai piwai simet hapok kani ka kana ya ka bala ya tu bat bala ai ya ka jingsneng ka bapura lembau Chris Jisu hidalade ka ema ka jing im ka bangila im haki kendiat pongor ki ba menshua haswa bangin tip ya ka jing shisha jong ka gospel kata kamut haswa bangin IT le show Chris kata kamut haswa bangin tip bakane ka kubor lene kane ka jinget ka bashisha ka balong baik tang ka ktin ka jong ublai hoi ka don ka jing per kendian haka bangin ya kren ya ka to ka jing ka kentin ya ka bangaong ka jing im ya ka bang ngila im menshwa haswa bangin yo asngau ya ka kubor ka bashisha jong ka gospel haka jing shisha ka bible ka hikay ngitang ya arteli kilenti ukristan ubabut yu Chris ya jing hikai jong Chris baro but don pat so way pat ukrisan lada umbut onom khot iru yu ukrisan lada nombut ya jing hikai jong Chris baro khot kumanga juong ya kini jing itu kana lada ngimut ban Christian ya ke kongres nginapan ra ru ya kalama jong ke kongres ngimnom la ban ong bangi Christian ya ka kongres nginapan rapat da kalama jong ke way pat ka party kalong huru akar kom ka bakumta ladangi ong bangi deng gidong but ki jong Chris nginapan ra ya ka Bible nginapan but seni ka Bible kalam da ino ya ka ka Bible ka ong
de hang ta on la ban khot ingi bangi de ki Kristen ngine yat bet chakmat kumbang ong epi meneng ngine bu yale de ka jaka jong ding sok nambur ka jing kelipat menta kalong kani ka per briso ka yang pli yano lene hang ni katemu yano kani ka per briso ya ka bangi pule lima kani ka parci ka yang pli yano ladadon aku boleh sibun paso maulong ya ka jubab ka bapi ong kadai ka badai sisa aku boleh sibun ublai kerku ya pi kadai sisa ka balang ka jong ublai aku boleh sibun ka jubab ka badai biang sisa aku boleh sibun ya ka jubab hawai lada ka perso wan lene ka briso wan ka yang pli ya ka balang ka jong ublai kata ka bemut uding sok dembur uyang eno pasal pila ban jubab sai sisen kublai sibun ya kani ke jubab ke bapi ai mentaro kadai lada ka briso wan ke yang ya ka balang ke basisya ke jong Chris kata ke bamut uding sok dembur uyang pli yang ikibri balai nga ong kumta ngidai kiding sok dembur ngim don hok hak jing sisya ngidai ban don baik sapar jong kabalang ke jong ublai ngim don hok bandon bentah pok kabalang ke jong ublai henry ba utrai jong ka briso ule ayu ngia pule ulas ngau tenat bol ngau kwa ban sim ya ke bentah ban sim yang nabar jong kabalang ban bu yang hapok jong kabalang ke basisa ke jong ublai hapok kata ke jing hikai lembaga tin ke bapaka ke jong ublai ke Bible kata kebun ngidai kiding sok dembur ya kibalat hung ya kiba om dei hok ban yok benta ka kenhun ke jong ublai bat om don hok hiru dalade Henry ublai da ke jing ke jong u ulah shim no pat yang nasyabar na kadau jong ke jing isen ke jong u kadau kalong ba ukwa yang bangin yo ya ke jing bam ki babha ya ka ka badai biang ya ke jing sumar ke badai biang wan bantung hapo ka balang ka jong ublai kata ke de ke jing le ka jong ublai bantung ban pikir yang silenter jong ke jing im ke jing ato kam dei ke bas ngotenat menengi pe uding sok dembur ka jing mo jing perkat jong long la sumari u klemi so as ngau diau sngau itamula balai ummi so ke jing keli kalong Henry ladang ibu pat LD ayu ya ublai hajaka bangin ya sak syaba Henry ublai wan lampan banengi syapo kadau kalong nak kementa ke jing temu bekerpang ke jong ublai ha ke jing im ke jong iwai piwai nak hajaka bangin sak syabar klem tip sepang ka pop bat ka hok jong ke jing im ke jong i ban im ha ke jing haka kya ke shitom banim haka jing im ke ba amdan jing kermen rum henry uwan ra nabar bantung hapo bandon ya ke jing kermen ke bas kem tam haka jing im ke jong i we piwe nagam ta kala we kala tai ke jong i we piwe nagam ta kala we nagam ta ke jing ba ke jing miat jong i kum ki khun ban riu ublai ulale ya kani ke ba bhatam ya ke ba ulale yangi kat adu kini kisngi ki bamenta om dei tamban suwan ra na sabar henre yo ni udin sok nembur la le ya kumbala ya le lang yo sok grip ban ai ya kasbo ka badai biang ban ai ya ka ka badai biang ban ai ya ka jing pikir ka badai biang ban pikir nadong shedong kumbaki nong sumar sok ding sok kile kenang ban penyo yo sok babha ublai ulale ka babha tam kata kede yang iwai piwai ki bolong uding sok dembur andre ka kubur kam cem kut boong ba ulawan ra angta andre ka kubur kai yatu yangi ba une unong sumar briso ulale ayo hadin ba ulade bantung ulale sakawe kakam kata kalong ulawan ban kmi ban pe hato ula penmi sok ne amu ne uding sok nembur kata kede kakam ke jong blai
haba ublei ula bu yang hapok ka balang hadin jong ke jing syap jong iban syap penbaptis habreng jong ke jingrong ke jong isya ka balang hadin kato kan ekpor ublei uwan ban yet hadin ba ula dep ai hadin ba ula dep ai smo kala balong daka kubor ka tin ke jong blei kala balong daka jing sakri jong ki pasor kala balong daka jing sakri jong ki rang ba balang kala balong daka jing sakri jong ki temen basan kala balong daka jing sakri jong ki temen basan kentai kumta ter dakit khot balang ka jing sakri jong ki kun samla kata ka de ki jing ai ka jong ublei ya no ubreu ubawan ra na syabar hapok ka balang anda bola wanra ukmi ru ya uso ukmi lenti ba utu ujing tung lene ba utu ubreu unda pen mi iso hapok ka balang ru kumju kadon ka tin ka baong baka jing im kristan kadai ban penmi ya usok klem da penmi ya usok kemloon ila la ban itu ba ude ujing tung baban lani ubas neu ka bible ka ong haka gospel kat kum umat hayos henyau kalanong kay ka bible kay tu yangi amdei bang shu ya baik kum tu hendrai ka bible ka da ong yangi ga gospel kat kum umat hayos kalanong ka ba nyau ka khot ka ba arpo ka ong kum ni namba kumta na kisok jong pi naba kumta na kisok jong ki pin itu yaki hasngap hato kam dei ka ba shisha ban long ukirsan ngidai ban penmi ikisok klem da penmi ikisok kumno on itu ingi ngidai ujing tung baba lene utau ding so ubaba yo le ding le sai ngidai uding so ubalengki umbam penmi so umbam pen mentoy uwan ban kmi yoso ukmi lenti ban yo yoso kajingkli kalong kabaniat sakmat susu katno teli kiso kiba uni uding sok dombor ulapan mi katno teli kiso jong ini pen katno teli kiso ulapan mi uni uding sok dombor hadin jong ki jingle babha hadin jong ki jingwan lam mi u hapok gani gak per katno teli kiso ulapan mi kat khot ka ban reu ngine sim naga nadu ka kadkhot ka banreu naga lenong ka bakhalai nginang yedon hang tu ngine sim naga tu ka bentau ka baong bat ulawan wat so au te sem ai sengap lakat tu kisngi la sumar ya u la thung bha ya u la ai ya u enrei sem penmi watang uai uso Hendrai sem lapan mi watang uai uso. Tong ini yuk ini ya susu sakmat akan khot kabak henyo ko ong kumni. Kad khot kabah henyo. Ko ong kumni. Te ulong ya unong sumar briso hakmi kini kilai snem ngalawat. So hauni uding dembur te ngam sem satya. Lalai snem ukenrat jong kada briso uang ye ngalawan ban ye ya usok na uni uding sok dembur ya ubang latung hakpo jong kene kak perso wan ngam syam la syam ya usok lese mata kasengi kala benlong lalai snem lakat tu snem nadu ba Walter ula syak penbaptis ka balang basa ke jong ublei ngalawan lami un nasyabar ban bu yo hapo baun yo ya ke jingker ku barokoi namar ba syabar un sayap no lene syabar un suyap leno klem da yo ya ka kubur ke bapaka klem da yo ya ke jing sumar ki bapaka klem da yo ya ke jing pikir ki bapaka ulawan ra ya syapo ndre hak kita ki snem ya nadu ba Walter ulawan rung syapo ke balang hakilai snem ublei ulawan ban yen ndre ublei ula syam ba syam lapan mi ya uso hato kalong ka bakmen ya uta unong tung namar haba utung udah temu ba usta uding ya ba utung un penmi ya kejementoy unom dan unom syu long hang tu tang na kamenta ke jenglut kesan kata kedai ke ba ublei udah kemi lenti kam dei tang yang a udong trai rei kadai yang iwei pewei barok khot kum ki kristan kala banlong ya ki wei pat kita kristan ru haba ublei ulawan lam yangi na ke jenget ke barim ke jongi
sa ka jingit lembak ka tin ka jong ublay ban tip susu ban ti susu tat adu bangin dalam ya ka ka jing sisya Andre ladang isu lalong Kristan klem na pensong nong rim ya ka ka ba ka tin ka jong ublay klem na ko ngu ya ka ba ukris ulalong ngidang long hi kiding sok dembur ya ka balaya tu hakane ka parci hadin balale ya kini ke baro khot hadin balale ya ka babatam laong ba om syam lapan mi watang ya wai usok ro kemnopat yangi hadin kini kisnem bangilalong haka balang Kristan hadin kat nek teli kisnem ki bangilalong hapok ka balang basa ka jong blay hato ngilapan mi ikiso ka Bible ka ya tu sayangi ngimpat syam lapan mi ikiso ki badai biang ngimpat syam lapan mi ikiso ki badai biang kajing Kristan ko mga ong ya pimene kadai bet kayan bet tang ban su pen mi ya kiso ki badai biang kumno ban yo ban pen mi ya kita kiso da ka bati jelew ha ka tin ka jong blay da ka babut bet ya ki kentin ki bau kris ulah hikay yang iway piway ha ka jing shisha ublay ulale ya ka ba ula ban ne ha ka jing ka jongi ya ka ba batam ya ka bangi kwa ublay ula ayak ai baro yak bangi don kam andre wat nom snutu bakla ngaklem ong ba ublay ai ya baro bangi kwa kadon ka kentin ka baong ba ka jingkwa ka jong ublay kam jukut andre ublay u ayangi baro yak bangi don kam klem daduna u ailut yak bangi don kam andre ai ya ka ai baro ka bangi kwa ula ayangi ya ulok ubabhatam ula ayangi ya kalok ka bababriu bat ka babahatam na kamenta ka jonga ula ayangi ya ki kun kante ki bababriu bat ki babahatam na pedeng baro ula ayangi ki kun ki bababriu ki kun prangsngi bat lo ayangi ya kakam ka babahatam lese kum kani kakam ya ka bangi tray ban syakri ya kiway ban syakri nam taga gospel ke jong Kris lai ya ki kmi ki pa ki babatam na kamanta ban he pensan yangi ha ke jong shisha jong ka tin ke jong blay lai yangi ki yang ki babatam ya ki bang ngila ban yo na kamanta ke jong don kam ke jongi om na kamanta ke jong kwa ke jongi ulai yangi ya ka jaka ya ka bang ngila ban sa ka babatam na ki babha baro kalonging long sem ka babatam ka basuk ka bakmen ula ai bat don napdeng jongi ublay ula ai ya ka jingkot jingkya ka babha don napdeng jongi ublay ula ai ya ka spa ka peu ka babha bat ka batikna ban Kristan yaki haka imlang ka salang rehap deng jong kini ki jingker ku ki jong ublay barok khot hap deng ka kam ka baula kerku Hendra ngim pat siam lapan mi yauso ubadai biang ngim pat siam lapan mi yauso ubadai biang man la kasngi man la katayo man la ubnai bat man la usnem ublay hadin ba ulat thong yangi ujuwan kmi tu yangi ban yet ladangi hangi ladangi lapan mi so na em o pralok bat prabanget bein kalong ka jingkmen yangi ban ba ublay ulawan ra yangi nasyabar hapo ban sumar yangi henry pat ladang nyimpen mi so kae kaban kta ya ka jing sngo jong ta ubawan lam yangi kadon kam yangi ban le kade yangi ban pen mi yakiso ki babahatam henry ngim syam lapen mi yakiso lalai snem kenti ulale ya ka babahatam ulawan ban yit yakiso na uwe usnem klempen miso udang sumar haus nembaar klempen miso udang sumar haus nembalai klempen miso udang sumar hak jing shisha kane ke jing im ya ka bangim dei ban im kum ki breu ki jong ublai ladangi perkat sepang ke jingwan yit so ke jong ublai lene ladangi perkat sepang
kajing wan yit kajong ublay ha kajing im kajongi ladangi penmi ne mikiso ngisngo kumba uta ublay ulong ublay ubashu pe ingi lanongin bakla nri em kam chem ladai kumta kam dei kum kata kajing perkat kajongi nri ublay shem lalong uba strict lene shem lalong uta ublay uba batbor lene shem lalong tau ublay uba kwa yang ibangin syu uba perking sani ba Nre ublay uba ai uba snow san ai uba kenre kajing is nai ke Bible ka ang da kajing e bat da kajing yai ne bat da kajing yai sha slam bat da kajing is nai bat da kajing snow red uyai tre mean pamian ben pa ben ha kajing im kajongi lembak ini kisngi baro ya kibalaya ya kajing im kajongi tama kwa ban ong ye pi ublay unom yai le ya ka e ka bangi tumu mangi kibreo kadau kalong kadon ka pore ke barakoi kadon kami ngi banda hapan kela ban sei ki sok ki babahatam ban sei ki sok ki babahatam ngini ya shushu syakani ka kadkhot ka ban nyau ka ong komdo ka e pat ka ba une hadin lais nem ba ulayit don so kaipat uni utrai ulaong ya uni unong syakri ya kebriso kai ke bawang utrai ya unong syakri kebriso kai uang kadakot ke banyo nginyap pulih nok pat naduk ketuga ka kentin ke baong toket bat ka kentin hang ni ka ong kum ni toket no ya u balai ba un penlek no eru ya ka kendau oh kalong ka kentin ke bas ngau ma bat ke bas ngau trim cisha hadin kitu kisnem barok ki balalek bahayanga Hendrai ngasuk long tang kum usok shinong uta kemut ngam sengau kentrai yalade hendrai ngasuk le yalade ngasuk yat pawang krem da perkat nam ta kejing long baba kejonga hendrai ka ketinang ni kebas nguma ke ong ukan rat ong toket no yo balai ba unsu penle no ru ya ka kendau kata ka bumut ngilak ban syaweng no na ka ba hre manga mangi dalade shimet ka jing imat ka jinglong ka jongi waladangi don hapok ka balang mangi dalade ngiweng walada ompat syam laweng na ka register balang ban lek sabneng ko ki perlok bat ki prabangai be kam syam dei tang na ka daw bangadon ya ka kerteng jonga ka register balang ladang empat jam la syaweng kata kalong ba ladang im kumno kumbanga imru kalenti kala bet sebenang amdai banga sngo bala ang ni banga ong kum kata kani kejing ya thu kana manta kasngi ya kabala hikai do kris kakta yang kumunong tray ladang shu sim ya kakam kajonga ngadak ngaklem tray hok ya kabala pha yang ngalek klem lek visit hok ya kabala pha yang ngalik klem le ya kendo hok ya kebalap ya kebadon kam ya nga endre nga shushim tangi ya katulop ke jonga shushim sukwan mentoy da ke jingdon ke jonga ni kumuta unom poi si ai ruya ladangi dei ki khot balang ladangi dei ngi ginong tray ladangi dei manu manuru ka jingdon kerteng jongi hapok kerejesar kanom pelat imengi dalilai ruya balai bahapan ot no yo lane balai ba utrai uang bahapan ket no yo ngidon lai telikimat balai bahapan ket no yo kabaning kong le se ngilak ban sim no sau teli kimat kabaning kong kadau kalong ubam jaka hajaka baki unio bantong sibun kiding so grip hajaka ba wan lam cibon pat ya kiwei pat kibadai hok bandon ha kedu jaka rena kadau jong ka jingdon jong kiwei kinong trai kimyo shu namar ba omla ban siu pisa nak kadau jong ka jingdon ka jonga namar bangadai ubriu ubaya shun bat kiwei pat kiwei kim sko tenat ban wan hak pok ka balang ublei omla ban wan ra ya ki ha pok ka balang tang nak kadau bangadon bakum banga ubriu umbam ba pok ka balang sipun ki duk le no no Dena kata kadau bang asu shim ya kata ublei uang dan kamban ket no ya ba waltar lada umpen mi ya kisok ke badai biang
dan kamban ket no ya uneka lada kimpan mi ikiso ki babyang omdei ka tin ka jonga andrei ka tin ya ka bau Jesus Christ Ukraine na ka ni ka parsi kamat ka baar kalong nakadang ba ula kejit ya kejing ya ki ba bhatam ya ki ba ublei ula banle ya ki weipat andrei da ka jing don ka jonga kejit lut ya kita kejing mentoy barokot dei ban on no ya nga kadau kalong bangam syam lapen mi usok ubadai biang kajing don kajunga kamlong kajing kerku ya kabalang basa kajung ublay don kamban ot no yanga don kamban ket no yanga don kamban weng no yanga kal kan don kam lese ban weng no yangi we piway kata kam dei karai jonga ban ong ban weng yano ban weng yano wanum lei sngo thu bakla Henry kani di ka kubur ka baperta menta kasngi kadon kam yangi bandai ya perkat ba bandai ya husiar ba kumno ka jajing im ya im kamat ka balai kalong nabarba ngiyale kemen yaki hok baro ki badon hapo ka balang yo lese nyong hadin live post nem bangatrei nganyo yaki pension right baro khoj don yo lese bertemu ban kreng ta gino ki jaj balang don lese ki bertemu ban yalap niam dang na kadau ban yo jemen toy pelapisa ya lede kum kata hatong isi kisok ki bapa lene ngitmu ban pendap ya kapla lede kum kita ki barakot ladengin kren ngidon shibun ki enrei ko ki paralog ngidon kamban perkap kamat kabasau pat kabang balai badon kamban haban ot kadau kalong ba siam lapan mi yakiso ki badai biang kadon gawe ke jingong hagaktin ki riu syempang ki ong kemne uwe uso epul ubapuut lada ngimweng no ya u lada onom ket no ya u kembagani ka parji ka ong ulak man pendu yaki kiso epul ki badon bo kasyang hapo ke balang kersan ni baro kawe kada walang tanna uwan usok ubapon haka juga rukomru na kada jogu ni uwan ding sok dembur kalaban pun ut nene kalaban penduk ya kejing baha jogi ding sok wan baro kawe ki badon nak pe ublai wa ban le ya kata kada walang hadin bawa konsida nene hadin bawa persyang mele ka babatam ulang hadin bawa ublay ulas ngau isnei henry umcam lasai so kajing don juga cukup penban kapan duk ya kiwe ublay uhaban le ka badan kam ublay uhaban le ka badan kam tam ya kiwe pat ki badan hapok jongka ten dena kata kadau don kamban weng lene don kamban ket no nagadau jongka jing snew kabo unla ban wan lam ya kiwe pat ki badon ha ka tukasyang lene hapo jong kata ka kenhun ya kabo ublay ubu yo kebangi pule nakanika parsi kat ya kabo une ukenrat uang deban ketno nakadau jong kajing bam seiso kajing u nakadau jong kajing shim kajing u ya kajaka henry aingu pat ya ublay Ndrai aingo pat yau blay na kadau ba ka jing it ba ka jong ublay tong ine pe yak ei ka ba u Chris kum urang ba lingdo ulale na ka mata ka jonga ba jong iwe piwai hakum kata ka por hakabal ong ba dei don kamban ket no ya u don kamban weng no ya u na ka tuka jaka ya ka balatung na ka tuka jaka ya ka balabu ya u hapo jong kata ka per lene hapo jong ka balang ka jong ublay tong ni pai bat ngam ya ka tukar khot ka baprang ine pe choi tukar khot ka bapra na ka juhi ka gospel kat kum lokas kalenong ka ba khatlai ka khot ka bapra tong ine pe uda ya thu te ulo ong ho u go try to i ya u saha kani ka snemru aingu yo ublay unong sumar pat utrai uang to ot no namar ba ula penlut kesan nam utrai uang to ot no nakadau ba penlut pot utrai uang to ot no
nakadau jong kajing bom mentoy jong kajing don kajing u Henry unong sumar pat jong kata ke brisok uong ya kini kikenten ya kibangilay dang syu ya dep ya pule uong udah ya tu te uong u go try to i ya usaha kene kasnem ru oh aingu ya ublay ngiyok pat sakaway pat kasnem ya kaba ublay ula ai pat hanga bat hangi iway piway ngine pasha kashiti ke jong pol chekinong Hebrew sau kalanong kadakot bakatsan bat kabakat rew kashiti jong pol chekinong Hebrew sau kalanong kadakot bakatsan bat kabakat rew ko ongkum ni namar ngimdon ya urang ba lengdo ubamla ban sneutu bat kijing klot jongi Henry ya ubala pensoy haki aka barok srimingi Henry klem lepom namar kata tetong ini awan hajan dak jing slur haka ket kejing ayai bangin yok pediang ya kejing isnai bangin yok syam ya kejing ayai ya ke banyarap yangi hakipor kibadan kam ayu yo blai na kebenta jong une urang ba lengdo unong ya san ubalong kris habo yo ibang don kamban weng no yangi wong ai sakani kawai pat kasem to i ya u ban le yo ban i ya u kadau kolong daka jing isnai u kris namar ba ula seuspa yangi wei piwei ukwa bandang ai sakawai pat kalat sakawai pat kasnem kilai tili kisnem kila berlong cipo arpo laipo snem jong kajing im kajongi hadin bangila priang ya kajing shisha Henry sakawai pat kisnem ya kabala ai kasnem jong kajing ai om dei kas haba ong kasnem jong kajing ai kam semut ba ong kasnem ya kabangan la ban le kat bamon sajisin pat Henry kasnem ya kabang ngihap ban pikir ba kasnem ya kabang ngihap ban pelet jingmut ba kadau kalong bala syu ai yengi kadau kalong bala le isen yengi ngihap banda perkat ba banle ya kabadai biang ya kaba uta utrai jong kata kebriso ukwa yangi iwei piwei kata kadai kabadon kam hangi iwei piwei balai leng bagini kilai snem ya kibala yet ya kiso ublai uklem ong ru em toket no rehadin jong kalai snem ladon kamban ket hakasien kabalai om syam layo ya kiso ladon kamban ket no kadon kajing temu ke bekerpang baka haba ujisu ubatai une uyatu ya kaparshi bat udon kajing temu ke bekerpang haka berkumta namar ba kajing stat ba kajing syampang kajong u ya kaktien kajong ublay namar ba ulang ublay utip ba kumno ba ublay uju hikai ya kikun Israel yang ini pai bat nga lemba kaktien kajong ublay saka kitab ya kabala tho da Moses kata ka kitab Leviticus hang tu kadon kajing batai kindiat balai lemba kini ki lai tilikisnem ublei uan yit tangba klem da ai ya kano ka kentin jong kajing maham had light no tang hakit kasin kabalai ba uan uang deban otno namar laisnem ngalawan tong ini pe ya katu ke kitab Leviticus kat kendai kalenong kadekot kaba arpulai bat kaba arpusau habaki kun Israel kilayan nari Egypt syari kanan ublei upsaya ki man laka klipmat man laka por hakabaya dei be nak metaka bam ka jongki upsaya ki lengba ka mana Henry onda haba kila rong syakari kanan ublei ulap pa yaki bakin le no dalade kumno bak kintung yaki so kibabha kintung yaki so kipai krang bakalong ka jingbam yaki hi kaktin ko ongkum ni kadkot ka ba arpulai arpsau naka lenong ka bakat kendai Leviticus te haba piwan poi syakata kari bat pilayat thong yaki jaj ding barok banbam te pin kenyo so jongki kumba ki bam syam la ot share yaki laisnem unsa yapi kum ya ubam
om chem la ot share te pin om bam ya u ngap kata ke kubor lemba light lekis nem lemba kini kis nem baro jong ki jinglong kristan ke jongi uplay ulpe baluan kmi henry upe lada om don so usngap ulej no upe lada om don so upe usngap ulej no hakasin kabalai kala malong sipo arpos nem pat hadin jong ke jinglong ke jongi namar bangila layok lut ya ke jing hikai baro ngila tip lut sepang ke tin ke jong play ngila yok lut ya ke ai ke bangi dei ban yo kenang mau on pen mi so yangi dei hadin kata kembang ni kalenong ya ke bangi dang supule ke ong balai snem kimbam yo so namar ba ulong ubam mcem la ot share re haus nem ubasau kilak ban bam no yo tau so dei na kata-kata pra bangi be ki paralok lakatus nem ngidon hakabalang ublei umpat sem laket no klem pat sem laket no yangi kala balong da kejungiam no kejungi hakapop wala dang idon hapok kabalang kadau kalong bangi klem penbek no andre kejungiap kalawan no angi bat kala pendekut no yangi bat nginom la balong kita ki briu ki jong ublei komangong epi mene ban lek sabneng kam dei bang idon ya ka kerteng hapok register balang ka dei bakumno ngi iman la kasngi ha kita ke jing hikai ke bau kris da ke jing ai ke jong Jesus Christ andre ke jing ai ke jong Jesus Christ la dang ile bom salia kan nom trekam hangi dei na kata katau ngidon kam ban hap perkat ba haus nem ubasau ngedei mentau snem ken ko perlok be ngilayok sakani ka pat kalat ya kabangin hab ban da pikir bahaya lede sa uwe pat usnem kala melong ngimtep sakan usnem na din nang niunang ailat ingi bangin penmi ita kisok kibadai biang jungi kam dei na kadaw bangila ban im hadu kani ka clip mat ka manta na kadaw ka jingle exercise kilan met ki jongi lene na kadaw ka banga bambat pikir bahaya ka bam ha ka jing im ka jonga ngathit ki jing thit ki bam ki babhatam nam ta ka met ka jonga uang menek benlem no banti saudangi ban ais mo berkani kawi kad khor kadon ban bandang benrap hanta ka ong ne bandang benrap susu ngine pe nadu tu nadu kad khor ka ba ngine pe nadu kad khor ka ba kong kumni bat ula ker ya ka bat ula lumno ya ki mau naka bat ula tung ya u dingwan baba hangka ayu ya uble bat ula le yu onda bola ti saudong ula ais bo bat ula weng ya ki mau ula bu ya ka jengker ka baba na kam ta jungi knang ba kanu ka jing pen shoy kanu ka jing ten ju bangin yo ya ka bor ban ya le ya ki nakadaw ko ublay ula ay kasbo ka babhatam kata kalong kala bandai ke jingker ku ka bakordor tam lengba ke jingalam bastak ke jong mesim bakui kala balong ka kubor ka bangim pat syam laju yok tak meno mereka kubor ka badungak ya ka donut ka jongi ka bapen pe lepa hadu ke cleansing ke jongi bangin poi se ke jingkala ka bamot kata ka de ke boblay na kimau lada don kimau onom me bha ki jingthung hakak persawan ndai ublai un weng ya kita ki aka barakai ki mau ki banyang kli ya ki jing ka jing sitom ha ka jing im ka jing ublai un weng ayu ki sai ublai nam ta ki jing long bakrau ka jing nama ka jing long bala kloi ka jing ndai on le kam no pan lada ladep le adu ka la weng no ki jing barakai bon sen ki ong ini oh kabaya kenduk mengite lada ya kenduk kiwai kinom lak bansya andrei pralog be kajingnya kenduk kajongi kampat siam layar engkat dor bat kajing kenduk jong kris nam ta kajongi iwai pibai ngingin habanya kenduk nakam tayal lade namaru kris ong ngidon ladap ngi yo kris ngidon kamban ba ela kajong geding na ladap i yang au ong kata kamot ladang ngi yo kris ong banle yo ngido kam ban ra ya keding pna ngido ban kam ban sumar ya ki hukum ki jungu ngido kam ban le ya kam ban bakhut ki jungu kata kede ki jingi yo Chris
Dedai na kata-kata ru adin ba ulah weng no iki jing barokhoi. Ulah weng no iki jing thut ki jing tenju ki ding pengkyang ha ki jing im ki jongi. Ladang ngimpat sem la penmi so kad khot ka ba khandai ka yathu yang yang tu. Na ka tu ka ju ka pharsi kad khot ka ba khandai ka ong ni. Lada un sei so te bha henry lem kum ta men sakhet no yo. Unong yasan na mata jongi wong ko kan ratu I so new snem ngan dale kum ta henry lada un sei so te bha lada sei so om dai shu ka jingkit kli ka junga khet no yo om dan kam shu yo prolog be ide ban tip tang kani ka we bakalat ka jong ka jing isnei kan kut hangi we ubreu akan urma kan ka por jong ka jing im ka jong ila dang yele persya susu batulai Genesis kalanong ka bak henreu ka khot ka bak khatlai tab Genesis kong ni te utrai long umen sim jonga unom yale bat ubreu junam namar ba uhi ulong kado lakum taru kisngi jo kin long chispa arpho snap perlog be umen sim jong blai unom yale bat ngi wei pi wei cirta jong ka jing im ka jongi katukan khot mene ka ong lada sei so te ba lada sei so te on sa ot no yu ndrei aingu yu blai ka khubor lane ka ne ka pharsi kam chem lakot ba kai ka banjai tu ding so amdan bala ban tu ki scholar kim la ban tu kai ka banjai yu tu uding so dembor namar ba u Jesu Christ aba Ukraine ni u I yang abat yang I wei bangin sim ya karai lene bangin jit ya kanu kalenti ka ba khadu ha ka jing im ka jongi bangin jit ya ka ba bahane ka basnew ngin jit ya ka ban yam ne ya ka ban im ngin jit ya ka ban penmi so ne ban num penmi so ka shong hangi bagani ka jing ya tu khana jong reu ding so dambur tam sem lakut baka ka ban jai amdan batim ya kalawai ju bat ublai ru ngakwa man ong epi umpa ban shem ya karai ha ka bedei bat ka jing im ka jonga ba jongi wei puai ladang in yam lane ladang in im henry ui hangi I wei puai kumno bangin nei ban long achwang bangin ni ya shu sakmat ikwa ban ya thu epi ya ka wei ka jing ya thu kana bat kanum slam shu bat kata ka jing ya thu kana ka long kat bangadang pule house name arhajar khandai arhajar sipo anda bangala lek city saye na ATS kat bangana pule ya ka diploma jongka theology anda banga mu ban lek sayeng upaso balai hika yang ang tu wong ne lek sayeng sngobha dakmi tu ya ki prabangai kumno ki em menchwa bat kumno ki long menta sngobha ban wan ni ya tu yang a kumno ki la ya long ngala sngok men bangadon ya ka kamban le om dei tang suti henre ban lek pe ik tak khot balang banwan rapat chau paso lene chau tong no hikai ubala hikai nga ngala lek anda bangalawan na ka suti ula khot nga sa ka kamra balong nga Walter kumno ki khot balang ki jongpi ngong pasor kalong kai ka bas ngau tunat adu kata uang kai ka bala jaw ka ba pelongi piban skau tunat ngong ki prabange ha ka balang ka bangalek na ka ka suti kilong kumbang layo I menchua ki asiu ya kawai ka banai sipau ki ai ki jingin chau mon skobha ki ai ki jingin chau ba pher ki jingin chau kendo kum ta ter ki ale bha kum ta ter na kawai ka por ki le ban visit na kawai ka yeng sa kawai ka yeng ki rap iwei bat kum ta ter ngayu I ba ki wan je seng ki le je seng kum ju ba krem jing duna balong ba uni pastor udem ka kli bat kansan u ong yang ba Walter ki prabanget jong pi ha ka strong ba pilen kilayap kala pelengo inga haba kile jingya sen haba ki siu hok ya ka badai hok haba ki ban pai hok ya ka badai ka jong uble haba ki le ban jngo ya ki wei haba ki le ya ka kam ya ka ba kilabu ya ki kuma ki jule men shwa shipo snem kadwe snem men shwa ka bangadon nak tu ka jaka anda ngelawan balik jngo ya ki balik ban pe ya ki kilai le biang ya ka juhi henry upasor pat menta wang kini kilaya kadang kalau wang bakilaya hak jeng im bakan jaman sim baka kejeng im bakan jak kersan kejongi kejeng im bakan jaman sim kejongi kam dan kami ngi bangini yaj baik kum tu hau julan
kadon kami ngiban kiu na wei step na wei wau jing king cho wei mau jing king nak ba khamba se ka ba khamba su nak ba kham itanat cho ba kham itanat su bat kum tar ter kat anda bangina kat sia kata ka ba ublei da ka jing rap ka jong Jesus Christ sia ka jing im ka ba jana wang kilayam bat kum tang la sedang ban pe ya ka e ka ba wang kadau kalong kaculong tangkum ke program jong ke jinglek jing seng ke jongki kadau kalong namar baki dai ban siu ki siu namar baki dai ban le jengok ki jengok andrei wang kila dai ban don ya ke jengkiu ka bakhamba ha ke jing im kristan ke jong aba jong ibai pi wai kalong kunju ngimla ban chu yai ne kom tu nginon kam ban kiu no wei mau jam chu wei mau jam no wei mau jam chu wei mau jam bat kum ta ter ter bat nang ta ter kenang begini ya kiu ha kijing im kijing long kristan kijing ibai pai bat dei hang ta kadau kala kalong baleng bangi shu yai kom tu ngi shu yai bai hau ju ulan helm da don kijing kiu kadau kalong kaktin kajong ublei ka ong haga gospel kat kum uyanis ya kabala pulis zang mene katsan kalenong ga gospel kat kumuyonis katsan kalenong kad khot kabasang kitu ki kentin meneki phasiaw ki jumujum perkhat ki jum manga ngalong uding sowan maphi kitnan uta ubay ne hanga bat manga hu yo ha uta usaiso sibun manga ngalong uding sowan maphi kitnan uta ubay ne hanga bat manga hu uta usai so sibun naba klem manga pimla banle ruem o ki pralo baleng isu elong kristan teng teng is ngol wan is ngol than ni wan jing seng ile jing seng teng teng nim sko yo bor nim sko yo mensem kadau kalong mengisuan men pendap kam ngating ye ime pa ngating yo pe khmat kip temen basan kirang ba balang ngating bayo kiman jgo chu ki yo kimwan ai kiman bu jing duai su enga dina ta kadang ngan hapan le la kale ngating ya kane katai ngating bayo du ulum jing tep anda bangalaya yo le se ki kun kia nak ta kadang ngapan pen bor le ban wan jing seng kata ke jing ting kanom pelat pat yangi nak jing ma ban on sha ban khet no engi don kam yangi wei wei don kam ban se usok ba biang tam usok ba dei biang ya ka jing im ke jong aba jing iwe Galatia san kalenong ka sithi ke jong Paul se kinong Galatia ni don kam ban se ye kiso ki badai biang batang kita kiso hi ki badai biang bangi don kam ha ka jing im ke jong iwe ka sithi jong Paul se kinong Galatia kaya thu yang i kita bangi don kam ban se tang uso jong mensim kad khot ka ba ar bat ka ba ar pulai katugani ko ong henry usok jong mesim ulong ke jing ke jing kemen ke jing suk ke jing syaslam ke jing lesbon ke jing ba ke jing ne bat ke jing jemnun bat ka bor halode kata ke de usok jong mesim bangi de ben sok ye kini kisok ke bau blei ku aban ye om de kisok bangi de ben sok ye uni usok henry ni don bun jaj bat ke jing long usok te tang away usok jong mesim henry ni de ban don pat sibun jat ki jinglong ka jinglong jong ka jing iwe ka jinglong jong ki jing ya aslam bat kum ta ter ya ka bagani ka khot ka ya thu yangi kum ba pi yo i yo so yo no jai so udon ki sembo apa bat kum taru onda balako udon sibun li ki sembo apa de yang ta usok jong musim ulong uwe andre onda balako bat ya ka snap ka ju don sibun ba kisembo lene ki jat jinglong ha ka jing im ki jungi ni de bandon ya ki kendai teli ki jat jinglong ha ka jing im ki jungi kanang bau blei unuan ban yit e ki kiso un lap ban yo ban e ki kiso bangin sei ki kiso jisu ang manga ngalong ding so wan no pi ki tenan baru ta ba ye ne anga un sei ki so sibun namar klem manga ngim la ban le ye wa de na kata kata ko ki perlo sa uni wei pat usnem ye yo balengin nang penele no eka kayu balai bun kibriu kia perkhat ba ong bai yangilah
bởi lấy là ai ấy là pen im ấy don ki beri pat ki bang bangi im kaya jong ki jing ai ngam tip ki ai ai kata ngine im kat bamon ngine le kat bamon ngine penikhen kat bamon ye kamon ba khoi ki jong play oh play chu ai be yang dari ha bangi im kaya jong ki jing ai ha ka por jong ki jing ai Sachis nempan ngidon kam ban tahap ban kela ke bamon habagwan kino ki kuor ki badai biang ngidon kam banda sim kia ki ngidon kam habau don ki pasol ngible ban sungnya ki ini ben sim namar bo Chris uang lada klem Chris inam la bale ayu ko ki prolog lada ngis ngutuk nyimla ban le dalade repet sekading pna ke jong Jesus Chris lada Chris ukloi ban maaf eu dakat halor kading pna lum kalbari ubam jam la sei ki so lem bagi tu kisnam barok andre hakani ka klep mat chua ba unyap no upai show Jesus Christ uang kenran semua man ken mau le menga kata de ka klep mat ya ka ba usei ki so ki ba bata yang abad ya pile sei kanam poi kum kata kapor ka bakat do bangin habani kenduk kalapan poi de kene katai ta mengidon kam lada Chris na kloi ban ma lada ngi kala kini ka klip mat ka pamta ukloi bangin ya sei ki so ki ba pra lo bi sai sin pan pra bangin ni do ngini penes kem ya ki syakri ha ka bangin yet ya ka badai dia ini ya di badai biang namar klip Chris dalile ini namla ni sei ki so do ngini lemba ki tu ki sinam paro khoi ngilayo i balawan rak nang yengi sai sin pat saka balang basa ka jong saka kenhun ka badai biang ka jong blai saka kenhun ya ka bangim don hok dalade dalele ro men re ublai na kana ujung jing snai ulawan lambing inang dei balwatung la isbo yangi ulayet empat sama semi kisok ka badai biang re u alat sa jisnam haus nem ba arwan yet samna saiso u alat sa jisnam haus nem balai wan yet samna saiso uang leno ya ka badon kam ban otno yo henrik ai kumbang ilay ong meninggal ya pule mene lembau krispat pula ya san bawang sakani ka waipat kasna bat dei hadin kata ko prabu ni la di yengi la wen ni mau la isbo yengi la pikir yengi ko mi gemia lagi jong nang bangin sai kiso kejing kerpat ka jonga kum syakri jong play mata kasih jong ini benes ka bangin ya le ka babhata ban pen ko ngu ya le di syau kris ban ko ngu ban kelai kejing kelai ke bumut ke babhatam bakna mengilaban sei kiso dunia tengit benes kini ai ngu eme ko babi nam ta kani ko bor kam sem la kut no akajing kenrai no yo andre ngi yo i pen ban ba meu blai memut ban prikam biang sai sisin pat hangi nyipte pat sakanos nem men prikam ko babi haswa ba kajing im ko jonga bat kajing ikan ko andre ai ngu eme ko pam nam ta kata kalat sai sisin pat pamela pli yengi ban ngida kerpat ko babi itu ya rap yengi banginom yale ka isu ban meu blai bangin sei ta kisok ke babdai biang bangin ni doni ta kajing ya dei badai biang bat meu ding so wai kanangin sei kisok ki badai biang ko babi ya rap ini iwe piwe ya rap ko babi na ko ka klim mat ko klim mat ikitu ki baya kendu ikijing jong jing rai jing mut ki jong ki baki lapan rai ka badi ko babi nak baki yos ngewe kani ko kubor kindon cibun ki jing mut perkat ya rap ki ko babi ban pensai ka badai biang bat ka ka bomdai biang ko babi baki lapan ti jelewe ka ktin ka jong ban sulong kristan tangka kerteng kam dei ka babha lane kano kejaj kristan hukum ju dai ban long ya kata kejaj jim kristan kumba kala tho aka ktin ka jome ko babi ya ki nong bot ban kong jong ka ktin ka jome ki ba sumar ya ko hukum ka jome ki ba ko ngu bat ki babat ya ki jing phla ka jome kita ha ki dai ki kristan ya ki ba merat klau lene usoitan usun rai to ya rap ya ki bakin poi se ki jing shisha ya rap iki kun ki jome ki badon hapok kabala bakiru ko pap it kin laban seisok no pat rengkat lambat ngabat ni we tuai so au le be mi duai aka kerteng batiang dun di stress ipan amen ble ke ku ni be tuai ngai fu blai pastor sedap
nang ba ka to ka khubor ka bala ai man sim hap deng jong i wei pi wei te kalong sisya ka khubor ka ba dan jing mot yang i wei pi wei namar ka jing im ka jong i sisya ni long hakat ni long kum une uding haba ublei uyo i yang i one page but one jingo yang i uyo i haka wei ka por bangim don so haka wei ru ka por yo i bang ngim long ki bat sei so te hnrei haka wei pat ka por habau try jongi jistu Chris wong ba on iceberg yo neu ding lada omsiam haka wei pat kasnam an sangorno bat khatno yu te ai ba kajing im kajongi kum ki bangai bengin yale akat bala ban im kata kajing im kabayadai bat kamon kajang play kenang ba anda bau jisu unwan hakata ka akhir kasni un siam yang i bangi long sisa kita ki breu ki bala dan yau tau so jong kajing im Kristan kajang i wei pi wei teng ai khublai sa sin pat ni pastor nang ba ka ka khubor bai la ai hap dang jongi hakana po khublai sibun tong ila poi sa ka ba kot jong kana kajing sakri ka jongi nginya panwai no ka jing sakri ka jongi da ka bang nya phailang kan bar jirwai ka ba arspa khatsan ngakwa trai ba i ngakwa trai ba cho me ba lo to i kai me anga mon cho me ba on la ka cho ya ra me anga mon cho ma try to share mon cho na ban long cho me mon cho na try to share mon cho na share non cùng nè take a long you should claim me nama jong me rongan tendu kaspa dekane mojunga trashi mojunga ban long jong me mojunga trashi mojunga shi no kumne ki jing xiao ba tengala pre wa di no me anga na me wa na bangan lende ai bor me anga mon chunga try to share mon chunga ban dong jong me mon chunga try to share mon chunga
ya duai kokpa jungi bah beneng mulai badap ka beneng si jerong bad kendau sepok ni ay ka jingu bad ka buram baro same namar ki ai baro ki ba melale ha ka jing im jungi ka ba man laksi ni duai kerpat khmat jome ba man yai long rangkat bat ni ha ki sngi ki por baro ka jing im jungi ham tam bang im ha ki sngi ki por ki ba khaddo haga bau soitan bat kapok trai dan bor hakini kisni ai bau men sim jong me hikai bat yalam yangi haman la ka khlip mat ka jing im jong nang bangi la ya ka ban im ka jing im ka ba dai bat ka mon ka jong me bat bangi nang ro ya ka ban yet ya la de man la ka khlip mat ka jing im jong nang bo ndah ba me men wan ha kata ka kher ka sni bangi baro ngin yo ban lek lem bat me ha kata ka ri ka ba me la pen khre na ka ban ta jong ni wai ku wai rai ba ik bat ha ka ba wai no jong ka ne ka jing syakri ka jong ai ba ka jing ik ba ka jong me ublai bukpa ka jing ik ka jong blai khon bat ka jong men sim ba khon to ai ba ki ne ki lai ka jing long blai kini ai sa rangkat lem bat ni hang ne bat kum juro hakalang saudang satlak ka prathai hakano ka jaka ka baki ki dem bat ki syakri me to men long uju do men ta bat hadu la karta amen